Jinghikai ya ke Shynrang ki bahasa Lehbein ha kalok kuble prolog samla aphira purana ka aphira channel barbor ngajiyo ya ke jingkili aphira kalok junga ngatang cuba kala manga sikentin bangkeran kala meding dawan hayi ngahap sa jahi ngahap sa tiarhi ngahap sa jahi ki kon ba kalau jenga spek mobile man la kasngin lo kata syutim syutala shumai lenter ba yang teng haba ngasngo jenjar ngalum ki ja ngalum ye ki jan ngamut ban phetno kawan pan map kadem kho siu hanre hadian banga map kalong kumju aphira ayang ka jubab balik kalau jenga kalong kumni hato ka ek bang adai ban le manga mantang ini kerana lor kini kepang to ai ba kajing start bat kajing kerku jong beli kan ai ngi kajing start ban sengutu ya ka sanjur ka jong kaban kong kai ka bangakwa man keren pi kalong ka daw balai ka penlong ai ka lok jong pi ban Lehbein ye pi ban tim ban talai pi ban om khen kor ya ka jinglong ka jong pi ka daw boro kaban kong kalong ka dei na ka daw ka dustur ajat kime jongi ki khasi ladangi puli nampok ka kot kaniam ukasi bat ka perkat ukasi ka ong kunoba namar bangi ajat kime haka kentai ka don ka bor kalong maka ka kenrat kalong maka ka khle kalong maka kalong penyat ya ki boro tementa habaka kalong kenrat tementaพี่เล็กชีหาเดียนกับจิงเอทอพี่เล็กชียังจงกาคุ้มโนพี่ขมิลันตีบามพี่ลงอุนงปัญญาหากยังหาจิกาหากขันเดวจิกาโหกิดอนกับตัวกันนี่กิชันรังกิบโยยากตากระบอกกันโนสิบนามารบัลเล่กิตุกิกันไทยกิเดกิกันไทยกิบาลาโยจิงฮิไกและเนกิดอนนี่กับมียกมีกปากิบบ้ากิวานาเกยังกับสมบ้าละดาจาร์ขัดบาพี่กันดูยุคุมกันนี่กับใจกันไทยได้นามารบักลกจะพี่ละสิกัมปัดโยยากาจิงฮิไกขมารกระดาวกระดาวก็ลงบ่พี่ละสโนบัดกันนี่กับกันไทยบ่พี่ละช่องข้าวบัดกันนี่กันไทยเคลมกระดากับจิงกระคูจงเบลพี่เคลมเป็นเคระยาละดีพี่ละชูเลรูมาตั้งนักกระดาวกับจิงกว่าบราจงกระโดนันตกระดาวกับวระเอกจิงบัดเอกจิงคลุมารุจิสุวงคุมนัวหาอยู่ในสันขัดสันก็มาเคลมมังอ่ะพินอมละบันเล่พี่ทมูเตบันเตยกันนี่ก็ยังหันเลยพี่เคลมขดลังเอกจิงดอนกัดจงเบลเอกจิงกระคูจงเบลพี่อมละบันเล่เคลมเบลนันตกระดาวกับพายพี่บันกลาบบัวละเนบันนี่ทอตเมนละเนบันเล่กันก็บันยสุกนอบัดเบลวระเอกจิงกระคูฮิไกกับสัมลาจุพี่เอกลกจุพี่ดากจิงกระคูดากจิงดอนกัดจงเบลชุกกระดาวก็ลงชุกกระดาวกับบลงคุมนี่กับบงระอยากจึงคุลมาหายังหากันนี่ก็ยังเสมจุพีนามารเบลกันนี่กับกันไทยกำลังบรรบุรมีกิมันกิยากิมันชรังละจงกิปราชรังละจงกับเป็ดอุกปาอุชาปัญญาหากะเมกุมตารุกะกวะบันปัญญาอย่าละอุลกละจงกุมบะกะเมจงกะกับปัญญาอย่าอุกปาhari kasi jingi kon serang ong pi kidai giba kimdon ya ka bor sanchar la ne ya kata ka jing donut la ne kata ka jing serang namar bele kidai ki kon syak kentat ki kon jaman ngeu sudah namar bele haba ka kemi ka kha la ne ka armet ka kmet chok bele bat kadwai ko ong ba bele terkerat to ai nga ukun han reba la da ka long ka mon ka jong me to ai nga da ka kon kan thai kanong wat ki briu ki banga yo sngo ki banga kendu ki balik kumta hadian ba kha khun hospital ki khmi lenti barbor ban yo da khun kan thai bat hadian ba la kha khun ai pi la kha yo khun khulung kan thai serang da kan thai ni yo khulung yo kan thai ani la ka khu blai hadian pat la da yo khun serang ni yo khun kan thai na yo khun serang ani mo ha khun bai kan ba ai blai pe ka long ka jing tim ka lingi la dap syak kan thai lupan ru khapo jong kme don ka to kan ni kilong kme kin khun serang san ngut kim pat ra khe ya ka jing dap snem jong kitu ki san ngut ki khun serang yo khun kan thai tang ka wai shita yo la ne shisnem kala aya khawai bat kur bat kha ki ba nadu mingi shadu besep ka skiru kita ki kur ki kha ki man ki wan na ka daw jing dap snem jong kan ni khun kan thai i khun serang pat la ka to snem analo ta hadian bakila ali school i khun serang pha school tat school no kondong hai khun kan thai pat pha school rem school ba pha anda hel asan kun kan thai pentet jan ki showroom ki babha ki bamet namar ba ka kan thai kam ikop ban phong ki jan ki batat anda kun serang pat jan di lam ki jan ki batat dor sudah namar ba salai sa u serang ikop bet da phong kono ki kun serang jingi ki he kisan da gajing tulat da gajing er nge kim long shisha kita ki nong yalam le kita ki klawat namar bele kim don gajing er nut namar nanu na yeng nasem hila pen he pansan ki kum kinyang ko ngu bat kita ki bom don nang rem hang no ki be shushania abet haka keme ki be shushania abet haka kan thai kan ne ka dai gajing hikai hi jong ka dustur khasi yang ngi shenrang nang ta daw ngonong pi haba ka ja kumni na let's say dai na ka daw ba kap samla ju pi ka lok ju pi kam don ya ka jing hikai nang ta daw ka bang pi dai ban le haka ne ka por menta ya suk no bar bele le kono kam ban suk no bele ya tho temen ru dwai khot ya ka samla le ne ya kalok jong pi be wan chine play ka bible pule mata na po ka genesis lai kan riu hikai ya ka ba ushenrang ude ukle ushenrang ude unong sanchar
lai kan riu nang ta pulin ka kitab hawar ka ong nong balai puwe khot ba shpau ka ba hikai ba ya ka kan thai ka ba janai nang no kai la ban yo ka khamkor maka bani ki maulonai ka khamkor ka lok ba bha bani ki maulonai si ste ba ka khedang step bat ka tres tom ka penbit ka penbiang ya yang kasam ya ka ya ulok lajong ka sat ka tiu ka penbiang ka penbit ulok juga uhe masiem bat haba ulet ha ki kerdop snong ha ki dorbar snong uhe masiem bat usong suk song san handai ka nungut ki sam ki nungut ki rang ba jungi ani ha ki office sarkar ha ki dorbar snong ki ya lekman ki ya lek sarong handai ha bukut andala lek hieng ka lok pat sya be ru na hieng jong ka lok sya sensyar ha ka lok ki bukut ki su jam dau ki su jam ringi nomor belai kini ki yo ya ka lok ka ba kim don jinghikai nak tak dau pi hikai ya kalau cepi nak kitab hawar kalau balai hui khot bespau ban hikai kalau bakan buram mi pi barbor namar belai ka kanthai ka bastat khat sau iwei nak kitab hawar ka kanthai ka bastat ka tei ka yeng bat ka kanthai ka babit ka lin no ya laki tunum da ka keti lejong dan kat nongut ki long kemi ki bangai i nak dau baki Lehbein la uk tengah lejong ki Lehbein la ulok lejong ulok jeki uyap kloi namar belai ngi pulin kitab serak hi ka ong ba Shynrang u ba Shah Lehbein ha kalok uyap kloi barbor ni pulin kitab trong sirakal nong ba arpsan nang ta daw ngo ong pi ba ka bahai pi be khot ka lok hikai ya ka khanang bakan tip ya ka badai ya ka badai ya ka ba ka dei ban le dan we urang ba ofon nga ong ai apira balai pim pala video show manta ong ade ngasung pila arang ba pi pet sai ka video junga pi te kulo pikiran kumta ngabat ka lok man la ka met ngi pet ya ka video jung pi amar belai uni orang ba udah bestar hikai la kalok lojong temanta ka bahai ngi kisang Shynrang ban hikai kalok jungi ya ka samla jungi namar ba kim yo ya ka ji hikai nolo kata ni pulin apa ka siti seki episode kalong basan ka khot ba ar ka ong ba ka kanthai kalong ka Shynrang ulong ukhli kumba ukris ulong ukhli so ka balang te ki kanthai ki ban pen hapo barabor ya hapo jong ulok lejong hikai ka pulin ka ni ka episode san ka ar ter ka ong ba Shynrang ulang ukli kumpa ngi kisarang ngi jala kamet lejong ngi sumari ka ngin sumaru kan yala kalok lejong handre haba pi perlok pipet jeng video ngati ba pi je kalok pi je ka samla ba pi kwa banyo e gaji kai na tak daw keren jeng video ti jong upi terus ka keren rukum ju ba ka kanthai barbor ka dei ban ko ngu yala ulok lejong la sithi banangkong sha uti mati kalong ka ba ar khot ba khat ar ka og ba ngamsha ki kanthai ba ki le dan bor halor kirang ba handai ha kajat beri jungi pat ka dustur aja kemi jungi ka hikai bau ka kanthai kalong ka klik kalai kanthai kalong ka nok peniat kalong ka nok sensar kalong ka ba halor jong urang ba ka dei ji hikai jong ka dustur aja kemi handai ka tin jung mulai ka ong ba ka ngamsha ai ki kanthai ba kilet dan bor halor urang ba nak ta kadau hikai la ka samla jupi la kalong jupi halor ka siti jong uti muti mar bulai nga ong ya pi ba pi dei ban le ya kene ban hikai pi ngam kwai pi ban janjar ne ban jot pet manta ka ka bajai samson ka bajai solomon tang na kadau bau yo ki kanthai ki pasneu ya ki kanthai ki bapan kala ya ka dur ka jungu manta uniru ujat ngam matang ai ikan no kisarang kasi ki ba mansua ki ki beri ki ba bahagi beri blai ki basmat malai si mane hana kitang suyo kalok arngut ki khon kalok segi keting betalaman la kasi mata ki at kiat mata ki buait namar boleh ka kanthai kala ban pen kala ya ka dur ya ka jinglong chong urang ba mata namar boleh ngong kata ipuli na kita ustira kalong ka arpsan ka dekat bakat kendai ka okno ka tengah ka basniu ka pen kala ya ka dur jong urang ba ka tengah ka basniu ka pen kala ya ka dur jong urang ba maswa ulong urang ba ba smart ba janai hari mata u kala no lada pim hikai la kalok jong pim sakendu ya gini jing suju ka ong ba ngim bon kirang ba kim la klem da ur thang man sim haba ki shong bam la ki lok lojong na kadau ke jing ka bagi kendu ba la kalok lojong kan ngot kirang ba ki ba kendu ki ba ya phone nga ki om ki pe ki video jing ki phone ki om apirang le am do ngadon kalok Henry ka Lehbein nga ka tim ka tlai nga kala dikiat ngala poi se dikiat mata phone pir ngam stu stau shu ngale kumnu haru ba ngam la shu ban ajumut ikiru namar ble kane ka jing ajumut nga yaki kalong kam la shu ban trikam don susu larangi pule lena ka ba arpun re ko amba Shynrang uboyo ya katanga ba ba instrument tagamut bala dayo katanga ba sniu tiap koloi am tabale ki sana kasi yap koloi pinem ya ketup ka ba ki yela thma katup ka ba ki yela thma namar ba ublehi uang ba lada pio ya katanga ba sniu pilong kum ka ba henia kalong kum ba pia shong kum ba pia turthma pi haban suya singau bet ya ka jing pthai jung tu bom tam pi haban singap bet ya ka jing tim jing tala ka man la ka singi kalong kumba pi im haka madan thma lar pi dan ba katanga bas ni honda kada kadau aku IP ba pim dai ban sanut ya jing duna la ne jing telot kalok pi hikum urang ba nganoi pi namar urang ba udai u kli urang ba udon ya ka bor ban smutu ban yo i jingai
bat ban sung thu ya ke jing duna la ne ya ke jing tolot jong ga lok la ne jong ka tanga la jong ngam pen shilo re pi ba ngan ong pi ba le se phin jingai no la ne phin ya phet no phin ya e no ha ba ya ka e ka ba pi dang la ban pen ba ka ba hi ban ya pen ba an san nyau no san khandai san lai lai arsan udai number jangan le se la pi dong kam ban yo ya jubab ka ba pi kendo jinge ka jinge dai jung pi samla jung pi la ban tek singa na whatsapp ya thu inga ya karta jung pi ya ka snem ba pi kano ka snem ka samla jung pi kadon pi don kano snem nang ta pi la ilang bat ka la kano snem ta la kano banai ta pi la ilang bat ki jinge jung pi ki ba pi ya kendo ma pi kam man la ikne su tek singa na whatsapp wat ju phone kulish bon up perlok u samla apira pura na ka apira channel